Kani-kadai ka AKASHVANI SHILLONG ka khubor ban pule dai Alvarin Kharwan lang. Ki mat ki bakongsan jong ka khubor ban ta ka step. Ka kanhon ki menteri ka sarkar pedeng kala menjur halor ka jinglilam ya news pa live hoteli ki FM channel ki badon ha ki ars pa live southli ki sor kan thop ya ka jowai ha Meghalaya. Ka sarkar jilla kan sandor ki kam ki banwanra ya ka jing pinchai halor ka juk balatip kum ka Meghalayan age ong menteri rangba ka jilla ha ka jingalang CM Elevate Conclave kabala long ha Shillong. Penlong jingalang u CEM jong ka KHADC uba PNCM bat ki rangba shnong banya pusan bat mir jimut halor ki sin jam ki ba ki dor ba shnong ki la ban shim ban rat ding khong ya ka jingken rei u drops ha ki dong. Ki khubor ki babnya. Ka kanhon ki menteri ka sarkar pedeng kala menjur halor ka jinglilam ya news pa live hoteli ki FM channel ki badon ha ki ars pa live southli ki sor kan thop ya ka jowai ha Meghalaya. Kani kan plilat ya ki riu it ngap radio ha ki tu ki jaka ki bamju yo ya ki FM channel ban yo sngawi ki program ki ba compare. Nadu balas dang ya ka ha usnam arhajar iway ka FM radio bala penyat da ki company Shimet kalala ban penyat ya ki program jongka ha ki chispa khat lai tali ki sor lengba lai spa prapupra tali ki channel bat kani kalawan ra ya ka jingkala ka bakraw ha ki lat pathai kubor. Kani ka jing penyar ya ka FM radio kan tiu ki lat yo kam yo jam bat kan walam ru ya ka jing pen bernya ba compare ya ki nong ngap radio ha ka lengkari. Katnat Information and Broadcasting jong ka sarkar pedeng kala penmi ya ka jing penbena ban khot ya ki nong tap tender ki badan jingmut banwan ya shimbenta ha ka ni ka jing lilam kabla le online lengba ka website jong ka ni katnat trekam. Ka Prime Meghalaya kala penlong ya ka CM Elevate Conclave ha Vivanta Meghalaya Shillong hanin kasngi. La penlong ya kani ka jingalang ban penkuk bor bat ban ai ka jing ithu ya ki nong sengkam la jong ha ki nong kendong ki bela yu jing mentoy na ki skim ba per hapo ka CM Elevate. U menteri rangba Conrad ke sangma ula long u kongsan ha kani ka jingalang. Ha ka jingkren ka ba ula ai u menteri rangba ka jilla ula ong ba ka sarkar jilla kan sandori ki kam ki ban wanra ya ka jing penshai halor ka juk balatip kum ka Meghalayan age. Ula benrap Pakistan ki bapuli ya kamairam ew na keleng satlak kaperthai ki jiokren chapang ka Meghalayan age bat kumta kalong ka badan kam baki pai ka jela bat karihi barok away ki deban tip chapang jongka ki nong yo mentoy na ki scheme CM Elevate bat focus na keleng ki district bat ki block ha ka jela kelesem benta ha ka ni ka program lengba ka video conference. Kani ka program kala play la ru ya ki nongrap ban wanra ya ki jing e baki kandu hakmat menteri rangba ha ka be dai baka jing bamla ban penya yo ya ki marap bat la yakran ru halor ka jing rap pisa lengba ka focus bat ka focus plus la sam ru ya ki check sheki nong yo mentoy jong ka focus bat ka CM Elevate la senran ya menteri rangba ha ka ni ka sngi da ka menteri katnat ki kamrep I Dr. M Amperin Lingdo bat menteri katnat ki kam ri uba AL Hek hakani ka sngi la kawet lamaru ya ki kaliket tourist thamai bala penyo lengba ka CM Elevate. Ka office jong u district sports officer West Khasi Hills ringkat ki bor sanchar ka district Eastern West Khasi Hills kala penlang ya ka district level youth exchange program arhajar arpusau. Kani ka program kabala lumlang yaki samla na baro ar kini ki district kala long haka auditorium jongka Khatsau Pra College Mairang bat lapin long yaka nakabenta arsngi. Ka jingthmu jongka ni ka program ka long ban ay yakaransan nakabenta ki samla bakin ya ay jingmut markelyang halor ka jingsngot ho jongki halor ka phang jongka ni ka program kabalong ki samla ka benta ki nongyalam kalaway. Ki nong hikai lamba ki khana puli ne ki school bat college ba pher na kaleng kate ka than ki la lej bane shimbenta ha ka tai ka program kare ka dai ka AKASHVANI SHILLONG ka bawalam shapi ya ka khubor ngiya peteng menta ba ki khubor ki badangsa UCEM jongka KHADC uba PNCM ula penlong ya ka jingelang bat kirang ba shnong lam bat kinong yalam jongka senjuk nong senchar shnong ka Shillong ban ya pusan bat mirjingmut halor kisien jam ki ba ki dorbar shnong ki la ban shim ban rat dengkhong ya ka jingken rei udrox hakidong
habakren ba kinong pathai khubor uba PNCM ula ong ba kajing thmu jong kate kajing yalang kalong ban ya phliu jing mut lang bat ki dor bar snong halor ki lat ba ki snong ki deban shim kum ka kamram ha kajing le persha ya udrox ula benrap ru ba hadian ba ulat ka jilla ula aya ka jing benjur halor ka Administration of Elaka Amendment Bill kani ka ain rau menta kala kala long ka ain bat ka District Council menta kadang pen kre ya ki kendon shwaban pen penapa ba ya ka Meghalaya State Commission for Women MSCW kalaya trailang bat kador ba shnong maupat ban penlong ya ka program ai jing penchai ba shisngi halor ka phang ka jing pen ko bore ki kan thai ka jing te lakam ya ka jing pendon kam kerni ki jing di penbu ai ha Meghalaya kani ka program kala long ha maupat community hall hanin ka sngi ikong yamans iem ibalong isong knor ka MSCW rengkat irang ba shnong ka maupat iba juda JN walang bat ki wegi dekhot naka Meghalaya AIDS Control Society badi officer ka social welfare clear don lang hakani ka program hakaba kila penshai ki pat ba halor ki jing e ki ba mi na ka jing kerni ban bam ne di ki jing di bu aj kum ka kyat ba drok kani ka sngi kala don ru hakani ka sngi kala don ru ka jing emir jing mut halor ka jing shakta ka kot ka khya bat ki we ki benta jong ka jing em na ka jing kerni di drok hapdeng ki kan thai bat ki samla ka jilla ka Khasi Students Union jongka North Khasi Hills District Wing lingba ka Employment and Monitoring Cell kalale ya kando ya Raja Brahma ubalong u Additional Deputy Commissioner but Member Secretary ka District Selection Committee DSC hanin kasngi ka KSU kala thu ba kani ka jingle ya kando jongki ka thmu banwan ra ya khat santali kimat ba kongsan hakmat ka DSC kiban ya rap pan bhai ki rukam trai kam jongka kalaban jurru halor ka jingdan kam ban penthik na ba ka jing thap kam kan nong ka ba khuit ba suba ba ka ba shai da ka ba kham ban halor ka jing sngokhya ya ka jing thap kam da ki lat ki bam dei kila kantu ba ki tu ki bam dei ki dukhat ka DSC kem dei ban yo yaran benta ha ka jing thap kam khnang ba ka jing shanya ba ka jing kit khya ya ka kam kan ne Lapenlong ya ka nokma workshop Hatura West Garo Hills henin kasngi hakaba UDC jongkani ka district u Jagdish Chelani ule don rengkan hakani ka workshop jongki nokma kibalong ki kliet nong sanshar shnong harilum garo kilawan ban ya shimbenta ka jingthmu jongkani ka workshop ka long ban ai jing penchai halor ki scheme sarkar ba ki project ba pher ki badon haka jilla UDC ulakantu iki nokma pan pentep iki jing e ki baki kandu hasnong knang baki officer badai pe iki scheme kenla ban le ai halor kita ki jing e ulakantu ru iki nokma ban shim iki sien jam ki badon kam ban persha ya drop ban khanglat ya ka jing di duma hapdang ki khanna samla hakishnong hakane ka workshop ki nong trai ne ki na sarkar ba pher kila batai pensha ya ki nokma halor kumnu bakin yo ya ki scheme bad ki project hakishnong Superintendent ki pulit traffic jongka district East Khasi Hills ula penmi ya ka jing ai jingmut ban kentu ya ki pat ba ban pendeng helmet ya ki khun nadu ki badang rit haba ki lej on school ya ki daki ar shaka la ong ba kani ka jing fikir na kalyang ki kimi ki pa kan khanglat ya ki nu ki jing ja ki bas ngausi ba kalong ru ka bai hap bat ka ain Motor Vehicle Act lapan benaru baki pulit traffic ka Shillong ken pet perman ya kani bat kinu ki ba pen khen ya kani ka an ken sha pen shitom kat kom ki ken don jong ka an bat kat tu ngila poisa ka bakut jong ka khubor ka balawan chapi na ka Akashvani Shillong ha ka por prabaji kin so bat ka Akashvani Delhi na ka benta ka khubor ka tin Hindi ka ban bot pat ka khubor phareng ha ka por phra kha san minute kani ka dei ka Akashvani Shillong